Jing Shakri Ublay Hangi Haka Perthei Ngila Bale Bajam Kabona Ei Hang Ta Kami Jing Keli Hatu Don Barap Yangi Kin Mau Burbaro Dehinu Blehi Ngila Bale Yaki Ei Baro Daka Jing Pen Shat Po Jong Ublay Haka Jing Im Ni Haka Jing Shakri Blay Baro Jing La Day Tawan Tang Na Ublay Tang Ublay Hakajiat Ganti Hakaji Em Jongi Nyimla Banyat Banyeng Kanda Ublay Habani Mat Ki Jing En Ding Ping Kiang Bat Jing Yale Ngila Banyale They Bor Blay Ngila Banle Yaki Ei Baro Daka Jing Pen Shat Po Jong Ublay Haka Jing Im Ni Haka Jing Shakri Blay Baro Jing La Day Kawan Tang Na Ublay Tang Ublay Kin Mau Bangim Day Ban Skol Thu Bakla Bakam Day Kabur Jung Pi Jung Ngila Banle Yaki Ei Baro Daka Jing Pen Shat Po Jong Ublay Haka Jing Im Ni Haka Jing Shakri Blay Baro Jing La Day Kawan Tang Na Ublay Na Ublay Kabaning kong ngai ngu Ublay ubala pelak pat wala syak pat yang isai sien pat kani ka ski kabang yo ban yaseng lang link ba kani ka YouTube channel ngapan pau ka jeng ai Ublay bakar pang ya ka jaseng kentei balang Ublay lu mo ba nong se kabala ibet bat kabala kot yang ai kabang ila ban ya don lang kani ka por ban ya sami ka ktin jong Ublay kani ka jan mit
Kanika sengi kalong ka sengi ka bakerpang na kabanta ki para benget kentai ha kabalang ha kaba ka jeseng kentai jong kabalang blay Megalia bat Assam kalayo man penbet ya ka kom ka women Sunday na kabantau news nem ar hajar ar phuwe ngai khublay kerpang epi ki para benget kentai baro ha ka kerteng ka bathyang tam ka jong try jisu tungin na yalong klan ya ka bangin nang yat shaprang ban shakri bat ban pendon brom yo blay kum ki para kentai ha ka yeng ka sem ha ka balang bat ha ka ri ba ka jaj ban ri borok ka we ngin long ru ki nong kit ling kor lem bat ki nong ipen telun lem ya ka kam ka jong blay ha ka balang ka mangidon ngai khu blay ru ipi we pai we ki para benget ki balak ban ya seng lang bat ngi ling ba ka ni ka channel ha ba philak ban ya pet ban yo sngo ban sngap lapidon ha ka nu ka jakaru ngasngoban ai ku blay kerpang epi baro ha ka kerteng ka bathyang tam ka jong utrai jisu ka women Sunday ar hajar ar phuwe ka balang jong blay Megalia bat Assam lingba ka jeseng kentai klayo man penbet bat ban bu ye ka team na ka benta ka ni ka sngi bat la pensyong nong rem ya ka na ka shiti ka jong upol shekinong Philippi ka lenong ka basaw bat ka dukot ka bakhat lai ngan puli ya ka ki tien ki ba ong kum ni ngala ban le ya ki baro hauta uba pensyat bor yanga ngala ban le ya ki baro hauta uba pensyat bor yanga kane ke team ya ka ba ka jeseng kentai kalayo ban bo na ka benta kan ni ka sngi balayo ru ban phia ya kan ni ka team ha ka jing shisha ha ki artli ki sop team ya ki ba onya tai ya ki ha ki ni ki artli ki mat kabaning kong kalong bangala man le ya ki baro how ta ba pensyat bor ya nga ka sop team kabaning kong kalong ka jing pensyat bor ha ka jing shakri but ka sop team ka baar kalong ka jing pensyat bor ha ka jing im ka man la ka sngi kita ki artli ki sop team henre ha ka ni ka sngi ngin yo man pet ya ka kelum na bar bangi yo ban ya seng tang ha ka ni sin kani ka ka shiti ka jong pol ka baula yo man tho shaki nong Philippi ha ka por ka ba udon ha ka ying bindi habangi pet ya ka jengyat enti ka jong pol ulaya hadien baula ka labamut na ka jenglong sol sha ka jenglong kum upol ulayo man bud yo try but ka jingkot ka long ba uyo man yalap ya ga gospel ka jong press ha ki jaka keleng ha ke tu kapor but ujulet ban bisit iki para benget na ka way ka balang sha ka way pat na ka way ka snong sha ka way pat but kani ka snong Philippi ru ka de ka way ka snong ka ba upol ulayo ban let visit na ka por sha ka por ha ka jingya lenti ka jong upol kladon ki por ki ba hap an sha shitom but habau hap ban sha shitom ki don ru ki por ki ba usha pen shitom but u hap ban shong ha ka ying bindi na mar ba usha set patok but upol shim lakut no tang ba usha set patok henry ka jingmut jing perkhat jong u ka her but ka pelnet jingmut ya ka kam ka ba ublei ulakot but ula bin shet ho u ha patok u perkhat ya laki jong ki para benget u kat mawi laki jong ki para benget ki ba ula hikai ula yalam but ki bala bod ya ka lenti ka jong Jesus Christ but kani ka dei ka way na ki shiti ka ba upol utho na ka ying bindi sha ki nong bod ki jong u sha ki kristan ki badon ha ka ni ka snong Philippi but utho ya ka ha ka dur jong ka jing sngongo namar ki jingle ba bha baro ka ba ki ni ki nong Philippi ki la pen pau sha upol min ba udon haying bindi ki jupa ki jing ai sngo bha sha upol ki jupa ka jing ai min sim ki jupa kinu ki kenja ban yero ban aiman sim yo pol ba un long klan what happening kani ka jing ka badon badu ki prabanget Philippi om tang ba ki pha ki jing ai sngo bha ki ju pha ru ka jing kershan da ka pisa sha pol khnang bo unyo man perkhat kumno bo on yat chakmat ha kani ka kam ka ba ublei la khot yu ban yalap ya ga gospel ka jong press ka long ka ba haying bindi upol utho ki jing ai men sim utho ka jing sngongo na ka benta ki nong Philippi la ong ba barabor ki nong Philippi ki ju kershan ya upol
lingba ki jing ai sngo bha le ni lingba pisa bat ya kata ki ju phara lingba uni upara ba kit ling kon lam hau kris uba ki khot e propiditas ka wei na ki benta ka ba upol upen pau ka jing sngo ka dei ka ni ka khot ka ba khat lai ka ba ong ngala ban le ikini ki e baro da uta uba pen shat bor hanga kata ka dei ka wei na ki khot ka ba kham khlan ka ba upol utho sha ki nong Philippi bun nangi kong ki Kristan ngi Jesus tanat phai ka ni ka khot ka long ka khot ka ba ai men sim yingi hadu kata ngi ju pendan kam ya kana ka por sha ka por don ki para benget ki beju sungu tanat ban wa ya ka ha ka dur ki quotations ha ki yeng ha ki kanro ha ki kamra nang ta ha ki jing ai sngo bha ki bangi ai ki parlok ngi ju sungu tanat ban tho ya ka ni ka verse ha ka dur jong ka frame dur ni ha ka dur ha ka nu ka benta jong ka momento ka ba ki la ban sa jing kan mau la ni ba ki yo ka jing ai men sim Henry la dangi pet benya ya ka don ka kubor ka bakham yar ha kani na mar ka jing penan kam upol ya kani ka shiti lani ya kani ka benta ban ong bangala ban le iki baro hauta uba pen shat bor yanga ka long shop kham yar ka jing mot ka jongka ngi penan kam ya ka tangkum ka jing ai men sim bangin job bangin la bangin yo ban ya chakmat henry upol upendan kam ya ka dena ka experience ka ba ulaya kendo ha ka jing ya lenti ka jong u ladangi pule ya ke kitab kitab jong ki kam jong ki apostol ngilap mamar siteng na ketu ke kitab jong ki kam jong ki apostol ka de ka jingyat lenti ka jong upol bat ka jingyat lenti ka jong upol ka de ka babon ki jing tenjo ka babon ki jing om ka besuk henry ha pedeng kita ki aka upol usngau thu ukren ya kini khot da ka bo experience ban ong ba ngala ban le ya kini ki aka hauta uba pen shat bor yanga ti habangi pendan kam mi kini khot ka wei ngakwa bangin num sngo thu bakla bangin num shim ya ka tangkum ka jing ai men sim ngin shim ya ka baka dei na ka experience ka jong upol uba damat shisha ya ka ka bor ka ba don how jisu ka ba ulayo man pediang bat ka ba trei kam hu habangi pule kini khot ngilap ba upol hapdeng kini ki jing ki bula batai ki khot ki basha khmat bat ki basha din ru kumjo udonya ka men sim ban sngongo udonya ka men sim ban suk ka men sim bat ban sngo biang ha ki baro ki don ki por ki ba umat ya ka jing thangan namar bam yo ka bam ka biang u hap man sha thangan katu ka ni teli ki sngi henry hapdeng kita upol umat ka jing suk jong ka men sim ki don ki por ki ba sngo dap kerhai ya ki namar bakibiang ha ka por ka bo poi ha ka snong Philippi la pediang so bhai u ha yeng jong ka Lydia bat la ai u ka kamera bon song ka biang ka kamera thia ka biang ka bam ka di ka biang ka badap karhai henry ka babon nang ta ka dei ba upol u yo ban ya lenti ka ba ka lenti jong ka jing tenjo ka lenti jong ka jing thangan ka lenti jong ka jing kerdu ha baro kiliang ban ya chakmat ban ya lap ya ka gospel ka jong Chris ringkat bat ka jing kerdu ka dei ka ba ka dei ka balada yang bat ya phi kan ja le se kan ai thia suk lani kan ai ka jing suk ha ka men sim henry ka wei ka bangi puli ka ni ka lenong baro ka wei ngis ngau thu ba ha pedeng kini ki aka baro upol udon ka jing suk jong ka men sim kumnu la ban le kumta kumno kawan ka jing suk ka men sim ha pedeng kini ki aka baro ka answer le ka jawab ka dei na ka ni ka khot ka ba khat lai ngala ban le ya ki aka baro ha uta uba pen shat bor yanga ka bangi pule ya ka ni ka khot ha bangi puson ya ka ni ka jing tho jong upol ngilap badan ka tu ka ni teli ki mat ki ba kongsan ki ba upol udon ha ka jing long ka jong u kadang bo unyo ban keren ya kini ka khot kamat ka baning kong kadai ka jing ai tilut ka jong upol hau Jesus Christ full commitment ka jing ai tilut ka bishisha ka jong upol ha u Jesus Christ hadin ka jingja ka balaja ha ka lenti Damascus upol la ka labamut but
ula kelalong unong yalap ubashisha ke ketin ke jong ublay ban rai ke gospel ke jong Jesus Christ ha ki breu ha ketu kapor kenang bakin kela bakin long ki nong fla bakin nong bot yo Jesus Christ tingi tip ha bakal lenti kedai ke bae balai namar ke jenglong ke jong upol ke bahaswa jong kani ngilas ngau thu yo yo upol ha kapor ke badang dai ha udang dai usol ke jeng runar mensim ke jeng ke donut ke mensim ke bab salia wadwan penyap ru bat ubom juma bat ubom juting yeno ru ke snong barok ke wei hakitu kitan ka tip hai ke jenglong ke jong upol hakipor ke ba menshwa henry menta ha bula kala bat bunyalap ye ke gospel ke jong Jesus Christ kalong ke ba shiboni u namar belai bon ki bri ki dang yu i kumnu long men shwa kumnu la ban nget kumnu la ban pediang kat nu slem ula ban shan bat kat nu slem ula ban long kumni ula ban sakala biang kita ki di jeng perkat ki bawan ha ki bri ki biyo asngau ye ke jeng yalap ya Jesus Christ ling bau apostol Paul henry ka wei ka bang itenat ka long ka jeng ai tilot met bat men sim ka jong Paul how Jesus Christ ula ai tilot ula pendem ula IT la ka jong ka donu bat ka mensim ya ka ba on yo ban penyat saprang ya ka kam ka jong utrai utip ya ki jing usngau tho ki ting jing tenjo henry uya saprang ngilap ya kata na ka siti ka jong ushe ki nong koren ha ka nong ka ba khandai ki khot ka bar arpinyo ka ba ong henry nga pen sitom khop ya la ka met bat ngai lam rau ya ka ken yo ba kumno re kumno ondala la ya lap ha ki wei ngan jalong ya la die ubala kentat nyo kata kadai ka mensim jong ka jing ai tilot ka jong Chris balong kat balong jakat baja ngan pendem ya ladi ha kani ka mon ha kani ka jingkhot ka bo blay la khot yanga bat ngatip un ai bor yanga ha pedeng ki jingpang ha pedeng ki jing sitom ha pedeng ki jing tenju ki babon uyat shakmat ban ring mrau ya la ka jong ka met ban pen sitom khop ya la ka jong ka met ban bot yo Jesus Christ sha ek jing sha ek ting tenju henry uyat shakmat namar balai ha ka ui ha ka ni ka city ka jong pol ki nong philippi kala nong ka bening kong ka khot ka bar arpway ka thong ka jong upol ka long ba namar ya nga ban im ka long Chris bat ban yap ka long ka jing mentoy ka ta ka dei ka jing ai tilot ka jong pol how Jesus Christ kamat ka baar ka bangi yo ban ye kren ka long ka bor ka jong how Chris kaba upol ushania tili ushania scam ha ka bor ka jong Jesus Christ kaba usngong thu ba ula pediang yu uda ka met ba ka mensim paro ula ai tilut bat usngong thu ba Chris udon hanga Chris udon ha po ka mensim ka jonga ushania ka snam ka jong Jesus Christ ka balapen im yu ka balapen kelapat yu na ka jenglong runar sya ka jenglong ka bejai-jai na ka jenglong ka besniu sya ka jenglong ka babha usngong thu namar ka jingjur jong ki jingyale namar ka jing ki nong shon ki ba ap thap kumno bo onyo man pen klem yu ki don ha ka lenti sau dong ye ka jing em ka jong usngong thu biang ba ka dei ka bor ka jong try Jesus Christ ka ba ushania scam bat ka ba ula ai tilot ki ba kershan yu ba onya chaprang ha ka shiti ka jong sha ki no sha Timothy ka baning kong ka khot ka baning kong ka khat ar ong tingas ngau thu ya uta ubala ai bor yanga ha Chris Jisu ba utrai jungi na ba ula nyau yanga ubadai ban shania ha ba ula thung yanga ha ka kam jong ha ka shiti ka jong sheki nong Ephesus ka nong ka ban riu ba ka khot ka ba shipo ong ha ka ba wai no tu phin long ki ba khlan ha utrai bat ha ka bor ka jong uyai ya lap uyai pen sngo ye ki brio ba ulamat ya le die ya kata ka bor ka jong Jesus Christ ka ba ya rab ya ka ba ai bor ka ba kershan ya ba ula ban yeng ban pendep ya ka mission ka ba ublay ula bu ha ka donut ka jong kedai kini ki ba pelong ya ba unplai ka ni ka khot ka ba khat lai ban ong bangala ban le ya ki da uta uba pen shat bor ya nga bat ka mat ka balai kedai ha pedeng kini ki jingja baro ki bangi yu i ha upol shibon ki jingja ki balaja ki babha ki basniu ki basngosi
ki ba kemen henry ngi yu i ya ka jingsuk ha ka mensim ka jong upol yu i ya ka peace and contentment ka badon ha ka mensim ka jong upol peace of mind ha kini kisngi ki ba menta ka long ka ba hadu kata bangin yo ya ka jingsuk ka ba shisha ka mensim ha pedeng kini ki ba shitom sat ki ba upol ulahap man mat ka jingya lenti jong u henry uplapat ba udon ya ka jingsuk ha ka mensim peace of mind usha tangan usha pen shitom ki jing tenju ki ba meding ka jingya lenti ka ba henry uyithu ba udon ka jingsuk ha ka mensim usha pen shitom ha ki yeng bindi ka yeng bindi ka dei ka wei ne ki yeng ka ba le singi la ban ong kam ai ka jingsuk ha ka mensim namar ngim tip ayu anjay ka lasai nang ni yeng bindi ka ka jing rai ka ba unong bisharon rai ka ba bhane ka ba sniu tip lupa henry ha pedeng kum kata upol udon ya ka jingsuk mensim namar ulan nang ban ai tilot ban chanya ha ka bor ka jong ukris bat usngau tho badai ujisu ha pedeng kini ki unnum no u umat ka jing tangan namar ki don ki sngi ki ba yo watang ya ka bam ka jing kerdu don pisaban penyat shaprang ya ka kam ka jong utrai namar ki jing ki ba uhap ban sha kini ki buat henry ukris uba im ha ka mensim ka jong u ai ka jingsuk u ai ka jing tingen but u ai kata ka bangi ong ka peace of mind kani ka dei ka benta ka ba kongsan yangi kum ki para benget ha pedeng ki jing ya denti jongi kum ha kini ki por ki ba ni don kam ya ka peace of mind compare langi shong ha ki yeng paki ki yeng dulan ni thia ha ki jing thia sim ki jongi henry la dengim don ki jing suk ha ka mensim ka long ka bale no namar bale nginum la banyak chaprang kan pen wit kan pen khuslai bat kan bo shibon ki mau jing thut ka jing im ka jongi ha kini kisngi ki ba menta wa langi biang dot na dong shadong ka spa ka phau ki jing don ki jing em ha ki yeng ki jongi henry la dengim don ka jing suk ha ka mensim ka long ka ba yengi bangin ya chaprang ha ki kam ki jam jongi ki ba man kasngi lani ha ka jing shakri ya ublai ka tin jong ublai ka ong ha ki sngi ki ba khat do kin wan ki por ki ba how timothy ka shiti ka ba archinong timothy ka lenong ka ba lai ka khot ka ba ning kong ko ong henry tu tip ye ka ni ba ha ki sngi ki ba khat do kin wan ki por ki ba shitom ngasngo kum bangila im ha ki ta ki sngi ha ki ni ki jingja ka ba wanja ha ka perthai ba ha ka ri ki jongi kum ha ki ni ki por ngi mat shibon ki jing ngi mat shibon ki jing kali ki ba ngim la man ai ka juba namar ki ki ba ki ba artatien sudah ki khun ki jongi ki myo shu ban le ki skul ban pendep ki jeng puli ki jongki ngim tip shu ka ka banja ki khun ki bala dep ki jeng puli ki ba biang ki jongki ki myo ka kam ka jam ka ba biang ban trei ngim yo ban ya ka jeng im ka balong normal ku majulong baro shakata ni hab ban ya ding bai ki kendon ki ba pher menta bat nang ni bat shakmat kini ki dei ki por ki ba happeneng jong kini ki ka jing hi kai na ka jing em ka jong pol ka long bangi dei ban don ya ka jing suk ha ka mensim bat ya kata ka jing suk ha ka mensim ka jongi don ubala ban ai lemdangi IT la ka jong ka mensim ka jongi hau tau bala kular ba ya ka jing suk ka jonga ngan ai happy bat ya ka jing suk ka banga nga ai happy kumba kata ka perthai ka ai henry nga ai manga happy what ki kuslai na ka dono jongpi lemni what ship ting ha ka tang la ban shem ha ga gospel ka jong yohanes kala nong ka ba khat saw ka khot ka ba ar phinyo upol uthoru ya kani ha ka shiti ka jong uch ki nong philpi ka khot ka ba saw gal nong ka ba saw ka khot ka ba hinyo ti ka ta ka jingsuk ublei ka ba palat ka jing shampang baro kan ri jai ken ki dono jongpi bat ya ki jingmut jongpi ha ukris jisu kata kadai ka jingsuk ka ba upol uyo ban hikai yanga ba pi ba kadai ban don ha ka mensim ko jongi kani kadai ka benta ka ba kongsan ka ba upol uyo ban hikai yangi ki benget bangin yo ka nuksa ka ba phana bat ha bang don ka jingsuk ha ka mensim ngin yo ya ka jingkemen ka ba shisha ya kata ka jingkemen ka ba upol hi ulaong ha ka khot
hakal nong ka besau ka khot ka besau upol uang tu pinye kemen no ha utrai halakasi ting ong pat tu ye kemen ban kemen don kam mangin suk kamen sim lada kamen sim ka suk kamen sim ka kemen yo thia suk i kemen ka kinang man perkhat kumno banya chaprang bat ngin yo ru ya kata kamen sim ya kata ka jing kemen ka ban long ka bor ha ka do not bat ka met ka jongi ka benta ka besau ya ka bangin yo ban pet bat ka bakhat do ha kan ni ka jing ya den ti ka jong upol bo yo ban kren ya kini ban tho ikini ha ka khot ka bakhat lai ba ula ban le ya ki baro ha uta u bo pen shat bor ya u ka dei ka jing ya ne ka jong upol hadu ka bakut klem pai din shu yu i ka jing ya den ti ka jong upol nadu bo la IT nadu bo la kala bomot ban nadu bo la ya chakmat ban le ban pendep ya ka ka bo ublei ubu ha ka donot ka jong kata ka long ban ya lap ya ga gospel ukris ha ki jaka baro upol ula shania scam ha Jesus Christ hadu ka bukut namar usngau thu badon ka bor ha ukris usngau thu biang ba baro ka jingla jong u ban job ban sha ka jing ha ka lenti ya jong u ka dei da ka jing IT lut bat ka bor ha ukris ka balong ka tenrai jong ka jing suk bat ka jing kemen ha ka do not bat ka men sim ka jong u klem pai dien shu u klem pai dien shu ngiu i bo bon ki kristan ha ki ni ki sngi manga bat mangi ngi pai dien haman ki khlep mat jong ka jing im ka jongi namar balai namar bangim la sha bangim la ban sha ki jing ngimla ban concentrate ngimla ban focus lani ban pai ki khamat ki jongi hau ta unong pelong bu unong penjanai ka jing im ka jongi u Jesus Christ na kata kadau bun ngi pai dien da ka bangi khyum ngi pai dien da ka bangi artetien ngi pai dien da ka ba ngi le ki bompen ngo bha ya ka mon ka jong ublei henry ngi yu i ka jing im ka jong pol ba padeng kini ka jing ja baro udon ni ka jing suk men sim namar ba u yai ne scam bat u hadu ka bakut shim la pai dien no shim la quit ka ktien ka jong ublei ka ong jar ubayai ne hadu ka bakut utaken unyo laj im ha ka bakut tungin yo ka jing hikai now new shikri jong try ubau apostol Paul bangin nang man IT lot ya ledi ha ka kam ka jong u bangin sngo thu ya ka ka bau la khot yingi ban le bangin yo ban pendep ha ka jing im ka jongi kum ki shikri ha ka yeng ka sem ka mangi don ha ka kam ka jam ka mangi don bat ha ka jing shikri ka jong ublei ayu ukwa yingi bangi dei ban pendep bat kum no ngin pendep hok ya kata ka kam ka bau la pha yingi de ya kata ken ka bau pol ong ngala ban le ya kini ki baro shakmat jonga ki baledep ha uta uba pen shat bor ya nga omnya ka bau pol ujiet bo on pendep henry ya ka bau ublei ula bo ha ka dok not ka jong u bau nyo ban pendep ula job da ka bor ka jong Chris ula job da ka bor jong ka ding phna ka jong Chris ha ka jing em ka jong u tungen yo kini ka jing hikai ki bakordor bangin nang ban IT lot bangin nang ban shania ha ka bor ka jong Chris bat ngin pan ya ka bor bon ai hengi bangin la man smuthu bat bangin yo ya ka jing suk ha ka met bat ka men sim ka jongi bat bangin nang ban yai ne how Chris hadu ka bakut nginom pai din no jakat baja ha ka jing em ka jongi tien ka jong ublei ha ka gospel ka jong Matthias ka lenong ka bakhat khandai ka khot ka ba ar phunriu ka ong da ki breu kata ka bomla henry da ublei ki baro ki long ki bala ublei unyo man kirku na ka benta ka burom ka jong u amen tungini pendam ha ki jing duai sai sin pat kan rat be yo pandam ki kejat ki bakhut ki jong me ha kan ka sngi kan rat ba bha ya ka ba mela sha pat mela yalam ngi ku kan rat be ya ka bangin yo ban shakri me ha kan ka sngi ka bakarpang ka ba mela ai ngi kum ki khun kan thei jong ka balang ngi ai ngu ime kan rat be ya ka ba mela ri ngi ku try ha du kan ka khlep mat mela don ring kat bat ngi ka jing im ka jongi ka ba man ka sngi mela ya ram mela ra ngi na ka wei ka por sha ka wei ka por bat mela ai ngi ka bor ku try bangi la ban yai ne
Try Jisu bakoror ngi wan ban pendam ya la di ki kejat ki bakhut ki jong me ngi la yo ban plai ya ka ktien ka jong me kan rad be it bangi la yo man yo ki jing hi kai ki bakoror nau shakri u jong me u ba me ko try me la jet ban penyeng u ha ka por ka ba e ban ya lap ya ka gospel ka jong me kan rad be ngi wan ko try ban ai ngo ye me ko kan rad be na ka benta ki ni ki e baro ki ba me la sha ingi bangin ya lenti ha ka ni ka perthai ko kan rad bakodor ban ngi ai ngo ya ka bor jong ka snam ka jong me ya ka ba me la long ringkat ban ngi hadu ka ni ka por try Jisu bakodor ngi wan ban pen kan tang ye le di sai sin pat ki met ki men sim ki jongi ha ki sangti ki badon bor ki jong me ya ka bangin yo ko try ba me men yo tlingi iwei pe iwei ko kan rat bakodor kham tam kum ki para kan thei ko try bangin long ki nong ket ling kor lem ya ka benta ka jong shakri ka jong me ko try ha ki por baro jong ka jong im ko jongi kershan bor yangi ko try kumba mela kershan bor yo jong shakri bangi yo ban ye puli bat man pusan ka kan rat bakodor ngi duai ko try ka jong long ring kat ka jong me hangi iwei pe iwei ko try ba men ai bor yangi bengi la ko try ban ai tilut ha me ko kan rat be but ba men kan mau ban so ko try ka tin ko jong me ha ka donut ko jong ko try bengin yo e ka men sim jong ka jeng ai tilut ha me ko kan rat bakodor try Jisu ba it ngi duai ko kan rat bakodor ba men ye the ba men ye ai ka bor ko jong me ha lor jong ko kan rat bakodor bengi la ko try ban job ha pedeng kini ki ki ba e ka jong im ka jong ya enti ko jong henry me men yo ban ya lam but me men yo ban long ka bor ha ka met ba da ka men sim ko jong ko kan rat bakodor ngi duai ko jong long ka kat ko jong mi ko try ha ki kam ki jam ko jong ya lenti ko jong ko kan rat bakodor ba ngi duai ko jong suk ha ka men sim ko jong ko try ba me yo ban sin shar but ba me yo ban ai ha ki met bat ki men sim ko jong ko try don ring kat ban ko try but ai ka boring i bengi la ban yai ne hadu ka bakut ko kan rat bi ker khu yi ko try bengi sha skore ka ni ka tien ko jong me but ai ba ki ni ki tien ko jong me kan rat bi kan yo ban yai ker soi ka do not ko jong kan yo ban yai san ki do not ko jong bengi yo ban kan mau ya ka mit sngi ko kan rat bakodor but bengi yo ko try ka jeng ai men sim bengi dang la ban ya shaprang but ban san ka jeng ya dai ka jong but me ko kan rat bakodor don ring kat ko kan rat bakodor ya ka por ka basa jong ka jeng em ka jong ni ai tilut ka buram ba ka jeng ya ro ka long tang ye me ba tang ye me hi ha ka kerteng ka jong Jisu ngi duai amen.